Hagani ka por ka mentang yang hagani ka jakaban ai kublay fi wei baro yakaba filaya shimenta haga healing festival. Nengkong ai kublay fi ki nong duai ki nong ya sait kumba ngilai kerpat na ka por ka ba fin kershani ki ki shikri ki jongi ya khamtam ni ki healing festival lagi jing duai ki bari ki jong fi shishangi aingo iblay ba ki yeng ki jong fi filaya duai koi ki don ki nong duai ki ba pawro ya ka ba ngi sakhi dalo jong ki khamat ji ki ba ngi don hagani ka jaka barang tiam madan aingo iblay ta jong ki ba ya phiru ki bala ju duai ki ba kershani ya ki shikri ya ki healing festival hagi jing duai ki jong fi aingo iblay ro ki kershani ngi ro alamba ki jing kershani ke jong fi ki jing ai ke jong fi kublay shibo nam ta gata ublay nang kerkhui fi wei baro mga shimi ne ka kabu ban ai kublay si shaya fi agar tenge jong Jesus Christ ban ai ngo ublay ba alamba ke jing duai ngi i shabu slap kram ha ai ngo ublay ba ke jing trikam ka yat bet ai ngo ba ki jeseng baro ki yat bet ai ngo ya ki eke baro ngi i si shaya ka buram ke jong blay ba ki ni ki pras ngi ki jeseng ngi i si shaya ya ka buram ka jong utrai jisu tadeng tangi ai ka jing kublay ya fi lamba ki jing duai ki jong fi ba kham tam e ngila duai ba ki brugin wan ban ai la jong ki jing im ki jong ki sho Jesus Christ ngi shi bon ba ha ki jing duai bangi duai de ki hajar ki po hajar ki brug ki wan man duai na ro ka singi sedang ba ngi ai ngo sha ublay ba bon ki okhia bon fi la i nga try ki testimony ya ba fi ki life telecast kum no ba ki brug ki ai ki jing pla ki jong ki ba ngai ngo ublay ba shi sha ki just seng ka long ka ba job ngai ngo sha ublay ba ni ki just seng ka long shi sha kabadap da kaburam ke jong blay shisha ke jeseng arajar arpulai ke healing festival junius nem kalong ke healing festival kaba compare ya kaba kala kham itnat ban ya ke healing festival lagi snem ke bla no ban gi kermen ban gi ngetru bo snem arjar obsalo da utram batwan ke healing festival kan long kaba kham itnat kaba kham ipu iping ban ya ke ne kaba mentaru nganget la bagi jing dwai ki jong fi tadeng ta nam ta jong fi ki ba don ki snong kendong na ki ba don hasor e la fi ong ngam don pisah sedang men pelang lupa ka pisah ka jong fi bun ki pastor ngim don bai kali te pelang lupa kan duk menta bai kali so em namar ba sis na mentang nge la fi pelang em la lang bun kata ka pisah tadeng ta wan daga mensim jo ka jing pen kre tadeng ta pentip lupa fi bangin long biang hau benai September le sim snem hamadan pulo biang ya kan ke jeseng ban nget pen krek lupai ka donot jofi pen krek lupai ka masim ke jofi na ga banta ke jeseng healing festival arajar arbusa mar ko abno fi khar bana em ka ching stat balap palat chipang kala wanda ta kata kata mangai tram na ko fi ba ga don ka kubor ne ka pori ka bangan pen snow ya fi we baro ha ga ne ka singi ba ta kubor ka long shukmen bet kumnon chukmen bet ha habang ya men la singi ya lenti ke jongi i bet bagron ke jing ele ke don ke jing ya sham ke jongi bo per ke jing ke jongi la pi pet shay ke jing pi pet ke jing ele am ke perso si ke pendiao pi pet ya ta ke jing sham ke jong pi teng ka pendu men sim fin ringa kwa bro fi ke ne ke singi o chu pet ke baro pet chau jisu ka babel ka ongom ne la dangi pulik ti sheki hebrew ka nong ka ba khar an khot ba ar ka ongom ne da ka ba khmi shau jisu unong pelong ba unong penjanai ya ka jinget jongi uba namar kata ka jingkmen ya ka balabo ha khamat jong ula sha ya ka ding phana uda iben ya ka jingle ran ba uda shong ha ka ti kaman ka khet ublai ka babel ka ongin khmi shau Jesus Christ ngin pet shau jisu ba ma ohiru ula ya lengba ya ka jing ka ba kraw ya ka jinjar ka ba sosat hado kata henrei ma shimla sngow ya kata namar ba balai ubu shay kata ka jinkmen namar kata ka jinkmen ye ka bala bo a khmat jong u sha ai ka ding phana ba ka ba ne ka ong uda iben ye ka jingle ran tadeng tam phi ni hab ni iben ye ka jingle ran kan ma ne ka ding phana ka la ban don chi em jofi ki jing ki la ban wan ki jing le ki la ban wan iben ye kata iben ye ki jing iben ye ki jingle da ka ba phi pet chu trai pet chu jisu u balong nong pelong bo nong penjanai ya ka jinget ke jongi tadeng ta kwa bro fi bo lupai ke jing kmen na ka donot ke jong fi mat ite ke eke baro namar bangi tip ya ka ne ke wai haba fi don ya ka ta ke jing kmen ken ma wa fin shong ha khti ka man ke jong ka bor fin shong ha khti ka man ke jong blai fin yo diang e ka bor ba fin sha ite ke eke baro la fi pet ye ke jing le ke jong fi am kwa bro fi fin sa do men se tadeng ta khti ke jong blai ka amot khmi shu ite ke eke ba fi i mar ta ke eke bi i ke long tang shibet ki jing le jing jar am fi i am ga dai tang shibet ki nong shon ne ki nong isi fi ga dai tang shibet han re ga tagin ka bom i ga lom bom jukut kan ga ai ga ta ga bom i ga de ka tin ga jong blai gi kular ga jong blai ya ga bau blai la dab kular lam ta jong fi am shania a gi kular ga jong blai shania ha ga tin ga jong blai ka ne ta fi mi
Reda fibinget em katakin ke lombam jikut. Piyo diang ia ke ketien ke jong blai. Ka lombam jikut mar ke ketien ke jong blai. Ka lombam jikut ong ke ketien ke jong blai. Tadeng ta ke ketien ke jong blai kam de bo mi no brio kami na u blai. Tadeng ta ke ke bodan ke ketien ke jong blai finget ya kane ke lombam jikut. Tadeng ta ketien jong blai ka ong ba ke jing jar besting ke jong i ka long tang shibet. Fidan jin jar ka te besting. Kam de ke bakhya namar ban yundu jor ba ta ka buram ka ban sawat. Namar u blai am leng ba ke jing ke jing le ke jin jar ka ba fisya am. Kadon mi ka buram ka ba crowd do ka ta ba blai la bu nam ta jong fi ta ka daw. Wanum pet ya ke jing jar pet no sya ka ta ke jing khya ka buram. Ya kata ke buram ka boleh ya pi leng ba pia ini ke jing kwa mnon fi la dam dan jing mnon buram la dam dan jile fi nam iga ya kata ke kamba ke jong blai ke jim jo fi dap sto jaga ba jala kam kemen be da ke jing kemen ke jong tra ta ning ta kwa mnon fi ai ne ke khubor shu kemen be sto am shu kemen be ktin jo blai ong mar blai la penem te fi la ai ke blai ne ke por na ke city ka banen kong shiki koren ke ne ke nong banen kong ne de khot ka ba lai po ka ktin ke jong blai ke ong kom ne ti hauhi pilong hau Chris Jisu ya bo bleu la pelong hangi ke jing start ka hok ke jing pen khoi bat ke jing su spa bakar ko bala tho uta bala kemen tu la kemen hau trai ting ke jong blei ko bo bleu la ai ngi kat ya ke ne ke jing kemen de la ai ngi kat ya ke ne ke jing su spa la ai ngi kat ya ke ne ka hok la ai ngi kat ka ta ke jing pen khoi la ai ngi kat ya ka ta ke jing start ya ke jing start la ai ke hok la ai ke ta ke jing pen khoi la ai ba ya ka ta ke jing su spa la dap ai de sakei pan ngin su si tadi ta uta ba kemen tu un le kemen ken hau trai tadi ta ko ba fi kemen ba mer boleh ulah de ble ulah de ble iki ba crowd im chi na yong ba un sale ulah de ble lupa teladau ge ni ulah de ble lupa am ka long ba crowd kita ban sawan yang palat tadi ta wadam kuslai iki im fi ni wan ki jing ten jo kuslai jing ten jo nyau ge jing kemen sudah apa gwan ge jing ten jo ge im fi namar daka uble perang fi am ba fin long si sya kita ken ki ban pernai kum ka ksiar tadi ta wan ge jing le kan mau ge ne ge haba fi don ge jing ten jo tin ge jong blai ong jacob no man kong khar ar kong haba ka don ge jing ten jo ka don ru ka pan singet jo ge jing im taladam dan jing ten jo dan pan singet tadi ta mlai jing ki mat wan pe ge jing tadi ta ko ong fi no man kmi jo jesus christ utau nong pelong bo nong panjanai ya ke jinget ke chong fi tadeng tau try nak khui fi ke ne ke sngi ngai bona pedeng jo fi fit ke ben do menta shu kemen ba ngong fi longat bolong jaga berjab utrai mo kwa fi fin kemen la fi kemen kamu fla yo mesin ba khoi la fi padio jing kemen apa jing le am pi pat dan yo mesin ba khoi tadeng ta kemen hau try da ke jing kemen ke jo ka babel ka ong ke ta filipi sao ka ong ba rejoice in the lord always and again I say rejoice to kemen pi hau try la ke sngi tinga ong pat to ye kemen ai ba ke jing sha jong fi kan pau ki breu baro lo ke bi sha bu trai la jan mle won le ki kamba trai la jan mle ki kamba jim jong fi dei ta tin jble ko ha ki e ki baro hai da ke jing duai da ke jing kerpat lamba ke jing ai ngo tep ke jing pan ke jong fi show ble te ka ta ka jing sup ke jong ble ka ba palat ke jing champang baro kan ri jai ke do no ke jong fi ba ke jing mut ke jong fi how christ tadi entah film nak ketir ke jong play film dan kaman keslai ki eru kemen hau try la kesngi kemen ba sti ben kong Thessaloniki no san khot khat riu khat nyau khat pra ka ong kum ni ka ong ba to kemen hau try la kesngi dwai klan dapot aki e boro to aga jingo namar ka ne ken ka long ka man ke jong play how chris jisu shapi kemen hala kesngi namar lengi kemen namar ngidon ke jing kemen ngi kemen namar ngi tip o blame sele ki kamba ngi kemen namar ngi tip baleng ba ke jing ka don be ke jing kerku ta kemen lupa dwai klan dapot shu dwai ba shu ai ngo be play tadi ta ki boro shu ai ngo ba namar ka ta kin ka long ka man ju be ka man ju play ka man ke jong play ka long ka ta ba fin shu ai ngo ba jing ki wan praise the lord wan jing le praise the lord sha ka wut na ka man na ka diang ki jing ki wan na ka man na ka diang ka wan na khamat na din ka wan na shapo na shijrong ka wan no praise the lord but ta shira be try Bring ta kwa man fi kemen ke jing kemen ke jong try kwa man dwai ni ka poram ta jong fi ha ne ke sgi ke bam ta ba ngai try na gar khu ke ji em ke jong fi try nga songo ime ko pa ni ke khubor try ke ma ai ba gin chu kemen ba ala ke sgi bagin chu kemen ba try abani khon je be don jing le try ki nang ban khe ha padang ki jin jar ki nang ko try ban le kemen ha padang ki jing le ki babun ka babel ka ong ka ta to khang no ki shin tur na ka bayam par ki umat na ka ta ka jing su si ki jong fi na ki khmat ki jong fi na maru try ong an ai nong ya ka ta ka kam ki jong fi ble la i ka no fi yam ka no la dwai ka no fi la ap kermen
ข้างหน่อยกินตัวนักบยามบักกิขมัดนักกิอุมัดองค์เทียนจงเลยฮาเลลูยาด้วยนักคุยพี่มาอุตรายมันสักคุยพี่บักนักกินเอะก็ได้ตั้งชีวิตก็ได้ตั้งชีพอร์แล้วพี่ขมันเบลอุตรายฟินซีกัมบะก็จงเลยฮาเลลูยาบักนักกัมบะก็จงเลยก็ลองบุญไอพี่ก็ตั้งจิงซุปยังจิงขมันอุปไลยังกินเอะบารอมันก็คุยพี่แล้วชาเบะหากยิงอัสซัมชาเบะบล็อกพี่เนี่ยอุบล็อกเพชรนะพี่เนี่ยกิโคนกิจินจาร์กิสักมานี่เพลย์พี่ดันกรำกับชาพี่เนี่ยกิจิงเอะกิจิงเละกิจิงปังกิจิตอมตรายองค์ขมันนักกิจิงขมันกับบักคราวน์มาตรายวันนี้ชักรีดูตรายน้องเป็นเขียดูตรายว่าสอบสปัญญากับดอนอดกับบักไปดูตรายว่าเท้าปัดกับยิงกับละปรากับละจัดดูตรายวันเซียวกิรำกิชาจุฟีดูน้องเอรับว่าจันเอะจงพี่ขมิขมัดกิโลมันนั่นก็จิงรับกับวันก็จิงรับกับวันนูตรายว่าเท้ากับเป็นเองบักขันโดบักกันมาบุนูตรายวันนี้ชักรีดูตรายว่าเท้ากับเป็นเองบัดอุบละเท้ากับขันโดบัดอำดันกิกับบำละบัดอูองค์ตีนกับจงเบลเจอร์เมียไลฟ์อาร์กดุขัดบักขัดเนียวกันด้วยงั้นก็คุยฟีเว้ยบาร์หากนี่ก็สกีชักรีอุบเลยชูชักรีไปอุตรายLet's get saying, oh, Shakri utrai, what you pep? Shakri utrai, let's get saying, Rai, Yaro, money utrai, cannot jingrai, but can jam sim, cannot jingrai, but Yaro utrai. I go look like a blame select is him, Joffy. Gadwang a kerkui ping, I go with punk la pat, gillet, barok, can react. Banging it, but a ying along with a command, but a day, Joffy, train, a office, Joffy. Now, no, pin ebet, Yagajing let Hagajon Blake, Jim Joffy. Hallelujah. And yet. Dawan ki nong shon ki jom fi kita ki skala long porlok bajan jom fi dan bishni ki salong plan ki nong kerkhui ki jom fi hallelujah nga dua nga kerkhui fi baro akateng jisu amen roi try kerkhui fi skala ga kita ki nong bishni ki skala long ki nong kerkhui fi try kerkhui fi ki sa sham kolishibun amen